Kanay ka Akashwani Shillong ka kubor ban puledo Elma Arwar. Kimat bakongsan jong ka kubor manta ka step ka khatsaw tari urampang kilong. Lapin jari da ka sensyal presiden ne ka presiden rule hajala Manipur. Ay kublay kerpang umintri rang badu kari Narendra Modi ya baro halor ka sengi raki ya ka World Radio Day pelong ka District Task Force ya ka review meeting halor ka immunization ka child death review bat ka biomedical waste ha Southwest Garo Hills District bat onyo city kerpang kinong tre jong ka Sarkar Pedeng na ka benta ka jingtap vote jong ka MDC election jong ka KHADC bat JHADC ka kubor ka babanya ka jela Manipur kala sya penjari da ka president rule nalu hinin kisngi ka bahap hapo ka jimpet jong ka article lais pa sanpun riu jong ka riti sensyar kari bat ka state assembly jong ka ni ka jela kala sya suspend no sipor hadin ka jingya sukino jong menteri rang ba ka ni ka jela UNB Ransing mentala sansngi ye katkum ka kerwo bala penni da ka Ministry of Home Affairs hinin kisngi ka president jong gari ka Draupadi Murmu kala yo ya ka kaipot na ulat ka jela Manipur bat hadin ke jingpet banyak ya ka kaipot larai ba kani ke jela kan syapet swasipor hapo ke jingpet ke jongka Menteri ng badu jonggari Narendra Modi hinin kesengi ula ay kublay kerpang ya baro kinong syong jonggari halor ka jingraki ya ka World Radio Day kepada hinin kesengi ka khatlay tarik urimpang syusyo uni menteri ng badu kari ula khot sungo baharu ya baro kinong syong jonggari bakin simbenta ban ajimut lang halor bun ki bele bat kari ha ka program man kibat jong uni ubnai ka balabo banlong ha ka arpulay tarik mentau ubnai Narendra Modi habat ho ha ka rensan X ula ay kublay ya baro ki balaran benta ban no ya usinyang uben hei sya ka radio laban kedau ba ka radio ka ka wei na ka slam ka bala no sinyang ba sya ka thei baro ka wei na du ki por min shwa lemba ka radio ni yo ya shibun ki jimentoy la ki long na du ki khubor jong ka prthei ngila ru ban yo sngo bat man tip ya ki larity jong ka prthei lemru bat ki jingrai ten rai jong ki ki jaj ben rio ni ki ri bat ka ka slam tre kam ka badon kam ba ya baro ki rio jong ka prthei laban kedau ru bat jing ba ka jing pen bana ya ka sengi ban rakhi ya ka World Radio Day kalong ru na ka benta ban penne pensa ya ka ni ka slam trekam bat ban penslor shu ya ki pat ba jong kari lembat ka perthei bakin pelongkam ya ka radio na ka benta ka jimentoy ka jong ki hi kani ka sengi ban rakhi ya ka World Radio Day la pen pau ya ka jimentoy jong ka jing syakri ka bangi yo na ka radio la kalong ha kanu kalyang kentup ru ya ka jing penya jan ba ka jing edei ha peleng ki brio ba pher jong kari bat kumju ru ka radio ka ajimentoy ba kham tamle habadon kinu ki jingja ha ka prthei ha ka bangi kum ki brio ngi de bantem ka review meeting jong ka District Task Force halor ka immunization ne ka DTFI ka child death review ne ka CDR bat ka biomedical waste ne ka BMW kalalong hinin ka sngi ha ka conference hall jong ka DMHO ha Southwest Garo Hills District bat ka ne ka review meeting ka day ka hapo ka jinglong lampang jong ka Deputy Commissioner ka Southwest Garo Hills District ka Hima Nayak ha ka ne ka review meeting la yo ya ka kaipot ba ka routine immunization coverage jong ki khilung ki balapoy hadu khandai phong nyo naksispa hadu kalalingkot jong usnam arajar arpusan henry la pentip pat ba kaching ai tingka ya ki khna ki ba habdeng ka khatn reu bat arpusau lai ki badon sansnam shiphousnam bat khatn reu snam ka karta ki long ka buduna ba ha ga bai bat kani na kalyang ka Deputy Commissioner jong ka Southwest Garo Hills District kalapin bana bari ban penlong ya ka special immunization campaign halor kani ka benta ha ka reu ka ba khatdu jong uni ubnai ha ka ka pol apin bana ba ka jing IT ka na ka benta ka tetanus bat ka diphtheria syaki khna school ki badon ha ka karta ha padeng jong ka shipho bat khan rusnam kan sedang ha ubnai leber mentaus nem ka antenatal care ni ke ANC henen kesni kalapin melong yak program ka bakkerpang na kabenta ki nong armet jong ki blok bapher hari subel para CHC hakabada ki spangut ki nong armet ki lapoi syakani ke jingalang kerpang ka balapin baik kerpang na kabenta ka jongki khnang bakinyo yak jingmentoy ki jongki hi kani ka program la pelong ru yak jingpe benya yak ki nong armet ki bakenthok na du ka OPD screening ka ultrasound lembu ba ka jingisalok yaki bala ai da ki nong suma
Kementerian Pedon ya kajing tubit hakani kakam kiba kentup ya Dr. Vince Cempu M. Mumin bat Dr. Abida M. Marang. Susu ka kongsan hakani kasngi ka Torali Marak kabadairu ka Assistant Commissioner Jong ka North Goril saba ajeng klan hakani kasngi ka lapan pau ya kajing don kam baki nong armet kiliban sumar bahaya lari khamtam lay kito kibalang armet ningkong bat kalaban rapru bakini kinong armet kili ban let check up man kapor susu kani ka Assistant Commissioner kalaban jorru ya baro kinong armet bakili ban register ya di kanang bakinyo ya ka ANC care ban ka service bala ay ki da katanap kakot kakya kani ka Akashwani Shillong ka balam sipi ya ka khubor. Halor ka jing sngo khuslai halor ka jinglong jingman jong ka school ba ni hu ne ka Northeastern Hill University ka nihun sa ne ka Nehu Non-Teaching Staff Association sa sisien kala kentu biang ya umentri ka tat puli puthi jong kari ba unchim khia mador halor ka ne ka jingja hani hu ka balakta si ka dei e ya kisamna puli nakaliang u president ka nihun sa u Dr. Wandondor Renja Senrem ulapan pao ba ka school ba ni hu ka ko ba ha ka jing trekam ka jongka bat kani kalakta bha ya kisamla puli bat kumta ulak tujur ya katana puli puthi jongkari bagade ban simkhya bha ya kani ka kam bat ban penbe no mardor ya baro kijing e kibami na kani ka school ba nakaliang ka nihun sa kalapan paru ba acting vice chancellor kani ka school ba umla menteri kambha bat ula pentip ru ba hadu menta uni acting VC pat khot ya ka jingalang jong ka executive council ka badai ka jingalang badon kambha na ka benta ka tungkam tungjam ha kani ka school ba Nagadaw jong jingdon ka general election jong ka Khas Hills Autonomous District Council bat Jaintia Hills Autonomous District Council bat ban aila ru ya kinong tep vote bat kinyo ban tep ya ki vote ki jong ki la ay syuti kerpang na ka benta kinong tre jong ka sarkar peleng ki bedai kinong tep vote lag along ha ka KHDC ne ka JHDC ha ka atpoi terik menta ubnai ka bedai ka sing tep vote jong kini ki atli ki Autonomous District Council ya kani la pentip daw deputy secretary jong ka sarkar jilla jong ka District Council Affairs. Usamla Albert Maring usama nong yalam na Riboy District bat ubalayru unong siyong jong kasinong umdap dumu kabahap hapo kanong po constituency ulakirpat ya kinong tep vote jong ka Riboy District bakin pene ya ka jing siyong san bat banwanra ya ka jing ya tali ha ka ni ka MBC election ka banlong ha ka atwoy tarik menta ubnay nagabenta ka KCDC bat JHADC habakren bagilap tay kubor usamla Albert ulapan pao ya ka jing sngaw kuslay halor ka jing yaben ya ko bat kajing keno markeliang hapeleng kinong yalam jing kiseng san prothe baper ha kajing yalam election ke jongki lakalong ha KCDC ne JHADC uni usamla ula kentu ya kinong yalam jong kiseng san prothe baper lemru bat ya kikertong ba kinong penongkam ya kikitin ki bakhor bat banya benya kho iwe hari ban kern bet tang ki mat rekam bat kinong rim ki jongki habayalap na kanu ka rensan ha kani ke MBC election ka pamentar ka jingjale jong ki kam thok pisa ha kani ka jala ka jongi kala nangjur ka dangmi kisni bat kani ka kam kala kham jale ba ha ka online platform kham tam ha ka digital platform halor ka jingjale jong kini ki kam thok pisa na kalian ki pulit jong ka jala kila maha mi ki ba na ka por sha ka por ba kinum ngop ha kini ki jing pembe jong kini ki runar na kalian usubna police jong ka East Kasil District uba Vivex im ulay tho ba ka tanap pulit kalayo ya bun ki jing ujor ha ba yade ba kini ki kam thok pisa ha kani ka district khamtam lemba ka online mode bat kumta ulakin tu ye ki ba bakinong ba pikir ba ha kani ka liang bat kin umwa klumar ha kini ki jingsha pindi jong kini ki riurunar ka Hill State People Democratic Party ni ki HSPDP ha kasini balang jong katuyo kala pelong ya kajingalang yalap election na kabenta ka MDC election jong ka Khas Hills Autonomous District Council halat lawmali na kabenta ukertong jong ki uba juban lang kharbi ki uba yakun ya kani ki election na ka mawkhar pentor umkhra constituency ha kani kajingalang yalap election na kabenta uni ukertong layadon lang na kinong yalam ki ba Ahmad jong ka party HSPDP lemru ba uhiman jong uba aksan karumnood nakaliang uba juban haba ajikran hagli gajingalang ulapan kajingkersan nakipat ba jong kani ka constituency bat ulakulan ru bala nakipat ba kijiet ya u banong kumu MDC jong ki unsa ay gajing syakri ka bakapaka bat umpet ru ya gajing e jong ki khamtam ya gajing e jong ki samla kani katan
Kato ka khubor ka lakut ka bawan chapi na ka studio jong ka Akashwani Shillong bat sa kendiat pon ngin sa yeso bat ka Akashwani Delhi na ka benta ka khubor ka tin hindi bat buat pat sa khubor ha ka tin pareng kani ka dai ka Akashwani Shillong.